khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Seng Khasi Kmie Shillong bad ka Seiñraij Jowai ka la phah da ka pleader notice sha u Bah Sanyo Siangshai ban dawa pan map hapoh hynñiew sngi halor ka jingsngewkhia ïa kawei ka jingkynthoh kaba u la thoh ha Facebook, kaba ki shim ba ka dei kaba ktah mationg ïa ka jingngeit niam jong ki paid Khasi Pnar kiba dang bat dang snoh ha la ka niam tynrai. Na ka liang jong ka Seng Khasi Kmie bad ka Seiñraij ki la dawa ruh ba u Bah Sanyo u dei ban pan map paidbah hapoh ka social media bad kumjuh ruh ha ki lad pathai khubor, hynrei lym kumta ka Seng Khasi Kmie bad ka Seiñraij kim banse ban mudui sha ki bor jong ka aiñ pyrshah ïa u. Ha kato ka khyllipmat kaba post ïa kato ka jingthoh, ka pynkyndit ïa nga kum u president jong ka Seiñraij Jowai bad ïa baroh ki nongbud ki jong ka. Bad ha kajuh ka por nga pyntip sha ki nongïalam jong ka Seng Khasi Kmie, nga da phah artat ïa kane ka jingthoh khlem rain jong une u Sanyo Siangshai. Ka jingthoh jong u kane ka pynsngewsih ïa ngi baroh. Ynda ngi la ïohi ïa kane ka jingthoh ka jong u kum u reporter ha ki por kiba mynshuwa, ngam tip pat mynta pat uei. Haba nga peit ha ki jingthoh jong u, i kumba une u briew u la long ar jingmut, ar jingbieit. Hynrei haba u ktah ïa ka jingngeit ka jong ngi na ka bynta u hynñiew bad u khyndai. Namar ba ka nongrim kaba skhem ba ngi ïeng, ngi wan shane sha pyrthei kita ha ka dur jong u Hynñiewtrep, ban kamai ïa ka hok, ban leh ïa ka hok, ban kren ïa ka hok, bad ban bat ïa ka hok kynti jong ngi, ïa ka dustur ka riti kaba la ai ha ki langhoh kti ki jong ngi kum ki pateng jong u Hynñiewtrep ha kane ka pyrthei. Namar ba ka jingngeit hi ka jong ngi kaba u bym don hi ïa ka dong ka dustur ka riti, ka culture, kata ka jaitbynriew dei kaba ïap. Ka ktien ka ong, haba la duh ïa ka culture ka dei ti kata ka jaitbynriew kaba ïap. Te kumta nga ïeng ban condemn ïa kane ka jingthoh jong une u Sanyo Siangshai da kaba kthang mynsiem. Namar ba nga tharai ki nongpeit kiba ïohi ïa kane ka news ha kine ki sngi kiba la dep, don uwei arngut ki samla kiba la thoh pynjah burom ïa ka jingngeit ka jong ngi kum ki niamtre niamkhasi. Ka Seiñraij Jowai ka la file FIR ïa ki, ka la wanrah ïa ki, ka la aiti ïa ki ha ki police. Hynrei haduh katta ruh ngi dang map ïa ki. Kaba khatduh ruh ha kine ki bnai kiba la dep, shuwa ban poi ka Behdieñkhlam, dang don uwei u samla, u Samuel Latam. Ïa uta ngi la map, u la wan hapoh thanat, hadien nangta ngi la map ïa u ha ka nongrim ba un ym leh shuh ïa kine ki kam. Tang ba ka Seiñraij Jowai ka la ai ka press release kaba khot ïa ki press, bad ha kajuh ka por ka la ai ka jingmaham ïa uno uno uba thoh pynjah burom ïa ka jingngeit ka jong ngi, ïa ka jingleh ka jong ngi kum ki khun niamtre niamkhasi kiba don ha kane ka bri jong u Hynñiewtrep. Ngin ym map shuh ïano ïano, ngin ai kti ïa ki katkum ba shah law of the land. Kine nga kwah ban pynsngew, bad ha kajuh ka por ngan pyntip ïa phi ba ka kam ka la ïaid shakhmat. Te ha kane ka por ngan ai ha i Rangbah D.K. Dkhar, President jong ka Seng Khasi Kmie, ba in shim pat ïa ka bynta ka jong i. Khublei shibun Bah Shalom. Ka long kaei kaei kaba ngam pei phang ba haduh kane ka por ba mynta nga nang pyrkhat ba ka pyrthei ka la stad. Hynrei ki briew ki nang pynpaw ïa la jong ka jinglong jingdum jingbieit jong ki. Ngi don la ka jong ka niam ka rukom kaba la seng nongrim naduh u men barim men bajah, naduh u mei ku long pa ku long jong ngi. Ngi buh ïa kane ka niam Namar ngi sngewthuh ba ka dei ka niam tip briew tip Blei. Bad ngi don ka jingngeit ka skhem ruh ba ngi don la ka jong ka thymmei. Nangno ngi wan long briew man briew sha kane ka pyrthei. Une u nongthoh ngam tip u don ha kano ka niam, namar um shym pynpaw u don ha kano ka niam. Hynrei lada u dei uba dang bat ha ka niam tynrai lane uba don bad ka niam u la kylla sha ka jingïaniam ruh, nga sngewkwah ban buh tang kawei ka jingkylli ba ma u nangno u mih. Kaei ka kmie kulong kpa kulong jong u, nangno ki wan. Lada u ngeit kita ki jingngeit jong ngi Khasi ba ngi wan na kita ki hynñiew tep hynñiew skum, ki hynñiew shapoh khynnah shajrong, kaba ngi ki Khasi ngi ngeit ba ki Jaiñtia ki Khasi, Niam Khasi Jaintia ngi ngeit ïa kata ka thymmei ka jong ngi, kaba ki mei don mei ïaw jong u ruh ki wan na kata ka thymmei. Ïa kata un ym lah ban len, un ym lah ban shu mih kumba mih u skud syntiew ba ong ba um don mei don mei ïaw. Te ki wan na kaei ka thymmei. Ka long kaei kaba bakla, ba ka long kaei kaei kaba ngi dei ban pyndem. Namar ba ngi don ha la ka jong ka niam, ka niam tip briew tip Blei, kaba ri kaba sumar ïa ka akor ka burom, ki riti ki dustur. Bad kaba pyndep ïa ki niam naduh ka niam kaba sdang, kata ka niam kha haduh ka niam ïap. Ngi da bud ryngkiang ïa ki kyndon bad ngi burom ïa ka niam ka jong kiwei, ngim ju kynben ïa ka niam jong kiwei. Namar ka longïing longsem jong ngi kiba bat ha ki niam tynrai, niam ka sniam tri, ngi ïoh ka sneng ka kraw na ki kmie ki kpa ba ngin sarong bad burom, ngin sarong la ka jong bad ba ngin burom ïa kiwei. Nga ngeit skhem ba une u briew bad kiwei ruh lada kim don shuh kata ka jingïangeit kumba ngeit ki Khasi, kim dei ban mushlei ïa ka niam ka jong ngi. Phim dei ban mushlei ïa ka niam jong ngi. Leit ïa kata, mane ïa kata, nguh ïa kata kaba phi dei, ba phi sngew ïahap jingmut, ba phi sngew ïadei jing, ba phi sngew ïahap bad ka jingim jong phi. Hynrei wat mushlei ba wat mlien ba phin kynben kynkhot ka jong ngi. Kynmaw, ka don ka kyntien kiba ong ka nongkylliang. Phareng u ong ka boomerang, kane ka nongkylliang. Ka nongkylliang kaba phi leh phin ïoh ïa kawei ka sngi. Te nga pynrem jur ïa kane ka jinglong khlak jong une u briew. Ngam tip ha kano ka rukom ka nongrim lane u ksuid ïa u lane kaei kata kaba la pynlong ïa u ban pynlong haduh ba un nud ban kynben ïa la jong ka thymmei. Kaba ma u ruh na ka longïing jong u ruh ki mih na kajuh. Te ngam don ei ban bun ïa kane, ngi la aiti ïa kane ha u nongïasaid aiñ jong ngi, un ai da ka notice kaba tyngeh ïa une u briew. Te ngin sa peit kaei ka jubab ba un ai. Long kumta ngin ym shong thait, ba ngin ym pynjem, ngin ïaid shakhmat ba ngin ïoh ïa ka hok bad ka jingshisha.